Kane ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule do Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ki khubor man ka step ka arpulai telik uyayong arjar arpuai kilong. Pentip umintri rang ba ka jala ukonot kesalma bak sarkar jala kaladep yakren ba ki company ba syaram ka MEECL. Lum jingelang ka sarkar jala Meghalaya ya ki MLA ka Shillong ban perkhat ya ki lat kilinti ban yakhun yo covid khat khandai sa lailak khat sa hojar ngut ki bayo thma yo covid khat khandai ha India bat shispa phraphong ngut ki bayo thma yo covid khat khandai tan nang kisni ha Meghalaya ki khubor ki babnya Menteri rang ba ka jala Meghalaya ukonot kesang ma harin ka jingelang bat ki officer jong katanat power MEECL bat katanat finance ula pentip hakilat pathai khubor ba ka jinglong jiman jong ka jingsharam pisa ke MEECL bat ki company ba pher ladep yakren sangi bam ukonot kesang ma ula thuru ba ka MEECL kaladep shibun kiram hakisnam ki baladep bat hakini khiniat banai baladep kaladon ka jingdawa ba ka MEECL kadai ban siono ya baro ki pisa ki pasam Uneu menteri rang ba ka jala Meghalaya ula pentip ru ba ka MEECL kelas dang bensi wikiram henle da ka jing sakut jong shibun ki bai boarding kaladon ka jing ban siu khambun ukonat ke sangma ula thuru ba ka sarkar jala kalapan jing arap pisa kaliang na ka sarkar pedang lemba ka atmanirbhar loan bat kilayo ya ka installment ka baningkong bat kala kenturu ya ka sarkar pedang bakan penkloi ban pelai lut ya baro ki pisa shimram khanang banlat ban pendap no ya ki kam jong ka MEECL Sembut menteri rang ba ka jala Meghalaya upa prestun tinsong henin ka sengi ula pentip bah ka jingelang bela penyat do chief minister ka jala ukonat kesang ma lembat baru ki MLA jong ka Shillong agglomeration ka sarkar jala kala kerpat yakini ki MLA ban kitlang ka jingkit kli daga ba kentu ya baru ki pat ba bakile ban ITK ya da covid bat kadang kloy kanang khambam upa prestun ula pentip ru Bala Penteri Kambiang ya ka COVID Management Committee jong ki Assembly Constituency bat kini ki COVID Management Committee kindan jingalang manna kopor ban pentip sya ka sarkar la dalam kam kilo jinakam ha ka ban yakhun yo ni ujing pang basir kai u COVID khat khandai Sho uba prestun ula pentip ru bakini ki MLA jong ka Shillong agglomeration kila ai jimut shibun bahaya ka sarkar jala ha ka ban yakhun yo COVID khat khandai kom ka jing penbun ya ki kamra lum sampel bat ban bu bre shu ha ki khodop rung jong ka jala Uneu sembut menteri rang ba ka jala Meghalaya ula ka pat ru iki breu bakinum wan chanong ba Shillong lait no tang la don kampalat bat kenturu iki bakini ban ITK ya da COVID bat kata kat dang kloi kata dang bam Da ka jingkiu ki bayo yo COVID khat khandai ha East Khasis District khamtam hanong ba Shillong ka office jong district magistrate East Khasis District la penmi ya ko hukum ha ka apu atrik mentau banai ba ya ka bat ka balau tha ya babaro ki bar ki club ki cinema hall ki saloon ki beauty parlor ki yoga institute ki gym ki cyber cafe ki gaming parlor bat ki swimming pool kin hap bangkhang na du menta ka sengi ka arpulai tarik uyayong hadu ka laipo tarik uyayong mentau senam bat kali ka hukum kantrikam ha Shillong urban agglomeration kumman chupuntip haba ong Shillong agglomeration kamut bakentup ya baro kijaka ki bahap apo municipal baro kijaka jong ka cantonment area kijaka ki bahap molai CNRD block ki bakentup ya ki census town kijaka ki bahap mopat CNRD block Millennium CNRD block kabumut na do jingking umshirpi hadu nyomer opo Shillong ki bakentup ya kamadanting maublay like ko nongse umlingka balau sutun katkum kani ko hukum baro ki incident commander bat ki zonal magistrate kin hap ban pe binya Babaro ki bangat ha kani ko hukum kini ban buat ganti balada don kono ka cingpin kendon leban pengat yaki hapo ka Meghalaya epidemic disease covid khat khandai regulation R1000 Na ka jingkiu jong ki bayo yo covid khat khandai ha ka jala na ka liang u deputy commissioner ka Southwest Garo Hills District u Ramakrishna Cheturi ula pentip bala penrekam ya ka curfew meet kata nadu ka shpo baje men meet hadu ka san baje men step bat kali ka curfew meet kelas dang nadu ka khat khandai tarik mentau benai bat kan peteng hadu banda pentip da kumoi pan Kiwei ki jing batha bathmai na ka benta ka ne ka district ka long balasha banlum breu ha ki jaka mani blei ne ki jingelang pat ba barwat ki nong pet kai ha ji la kai kin long no san pho na shispa na ka jingdon ki jaka shong ki sanama hall ki ban pensyong breu no marsiteng na ka jingdon ki jaka shong kat ba ki lukan ki restaurant bat ki bar ni ki jaka bam jaka di ban khang no hapo ka khandai ba je min med
Ka North East Frontier Railway kalarai ban pinyai kawai ka express special ha ka sitio jong ka Dibrugarh bat Silchar kawai ka Shatabdi special jong ka Jalpaiguri bat ka Howrah bat kawai ka rel kerpang ka bana Katihar sa Amritsar bat kini kinlong lai tili ha ka sitio. Ka rel ka bana Dibrugarh sa Silchar kanyai man kasing sedjan jong toyo bat kan sedang nadu ka sitarik ujimang mantausnam da ka ba kan mi na Dibrugarh ha ka por sipauduna sa minit bat kan poy ha Silchar ha ka por khatwai bajim step jong kasing ublay. Kat ba ka rel ka bami na Silchar sa Dibrugarh kanyai man kasing ublay jong toyo bat kani kan sedang nadu ka atarik ujimang mantausnam bat kani ka rel kan mi na Silchar ha ka por arbaje no phaisi bat kan poy ha Dibrugarh ha ka por saulala san minit step ha ka singi ka bobot ni ka singing kong ha ka waipat ka khubor na ka jingki ki bayo yo covid khat khandai ha ka jilla Meghalaya ka AAI Shillong Airport ka lapantip bakin pinsangi aswa ya ka jingya jong ka Indigo Airline ka bana Kolkata sa Shillong nadu ka arfly tarik mentau bnai hadu ka laipo tarik mentau bnai bana ka banta ka jingtip ki bakhamha kum ka jingpin bet thmai ne ka jingpin phai yak pisa la kan tu ya ki passenger bakin wat jingtip na ka Indigo Airlines kani ka ko All India Radio Shillong ka bolam sipi ya khubor tu mentang ngap ya kani ka jingpin bna Laitali kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat sentur. Penjengai iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Side bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang banile persya ya kijing pang COVID-19. Mendangin mi peteng ye khubor ke badang sam. Kajingkil jong kibayo thmayo covid khat khandai kalandang kewa ha ki jala bad union territory jong kari katangat ko kwat kakhya jong kari kala pentip ba kini ki ap sa kunta ki beladep ka India ka don hadu lailak khat sa hojar mut kibayo thmayo covid khat khandai ha kari haba phai sa ka jala Arunachal Pradesh kani ka jala ka don nyopulai mut kibayo thmayo covid khat khandai kabala penpoy ka jing don kibayo covid ha ka jala sa khat nyo hojar sispa prapun rungun ha ka jo ko por kani ka jala ka sakhiru ya ka jing don ki khat mut kibala kot no no ni khnyang jing pang covid kabala penpo ya kajindon ki bakot ha Arunachal Pradesh ka khandre hajar plus pa san phuingun kajala ka don aspa nyop khundai ngut ki active case bat san phun ringut ki balaklat no na covid khat khandai ka jilla Meghalaya tangnin kasni ka don shispa phrapungut ki bayo thmai yo covid khat khandai bat nre phuprangut ki balakot no na covid khat khandai ka office UDHSMI ka pentip bana kini ki shispa phrapungut ki bayo thmai yo covid khat khandai shiphongut ki dei na East Chantier Hills District shispa khat phrangut na East Khas Hills District khat sangut na Riboy District iway na South Garo Hills District laingut na Southwest Khas Hills District laipuengut na West Chantier Hills District bat laingut na West Khasi Hills District kinre phuprangut ki bakoi pat ki long san phulaingut na East Khasi Hills District angut na Riboy District bat khalaingut na West Chantier Hills District ka Meghalaya hadu hinin kasni ka don khatsan hajar South pa phrapun ringut ki blayo yo covid khat khandai ha ka ba 6000 shispa laipuengut kidang don ha ki jing sumar ni ki active case khatsa hajar shispa khandai phuprangut ki lakot no bat shispa san phunyogut ki lakhlat no nagini ki 6000 shispa laipuengut ki badang don ha ki jing sumar Praspa kharwengut ki na East Khas Hills District, Arpu prangut na West Khas Hills District, prangut na Southwest Khas Hills District, Shispa Laipu sangut na West Chantier Hills District, Laipu angut na East Chantier Hills District, Khaprangut na West Garo Hills District, but Mariway na South Garo Hills District, East Garo Hills District, but not Garo Hills District. Deputy Commissioner ka East Chantier Hills District ula pentip ba bana ka jingkil jong kibayo yo covid khat khandai ha ka jilla bar kunjuru ha ka ni ka district ka control room jong ka East Chantier Hills District la pentre kambyang na ka benta ban lom ye ki data bar kunjuru ban ai jingtip halor ki no ki jingtip ki bedai bar ukhyang jing pang covid khat khandai une Deputy Commissioner ka East Chantier Hills District ula pentip ru sha ki ba bakila ban phone ho number jong ka control room helpline jong ka office Deputy Commissioner Menteri rang ba ka jala Assam Sarbananda Sonowal ula penlong ya ka jingalang jong baro kiseng san perthei banyak kren halor ka jinglong jingman jong covid kibayang lang ha kani ka jingalang kilong menteri ka koi ka khya jong ka jala Assam Himanta Biswa Sharma president ka state congress Ripon Bora chief secretary ka jala bat ki GDP ha kani ka jingalang baro kilong mikmat jong ka seng san perthei bapher jong ka Assam kila ai la ki jong jingmut bante la kam ya ka jingpur jong khnyang jingpang jong covid khat khandai nakaliang katanat jong ka koi ka khya jong ka nega jala kala shim ya sinjam ban pinbon sho ki jingthia ICU haki hospital ba pher jong ka jala ha ga jo ka por ka thlong khobor ka pentip ba ka Assam haki ni ki ap sa kun ta baladep kidan hadu shahjan reuspan repsan ngut ki ba yothmai ya covid khat khandai
Ulat ke jalan Nagaland wa adan ravari ulat pempau ya kejing sengosi haror kejing dunai ki beliau kiban aya ketika ya da covid berulakan tu ya kinong yalam jong kiseng san puthe berpher jong kan ke jela bakini syakmat ban ping sengot ho ki ba haror kejing don kam jong ka jing ai tika covid Katu ki khubor ki lakut ki bawan shapi nak studio jong ko All India Radio Shillong bana kapor prabajing in seso baka Delhi station nak banda ki khubor hakak tin hindi bat buat pat sa ki khubor hakak tin pareng kani ko All India Radio Shillong